Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she Spah % ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka jingkanra Lehnoh kispai hakeleng kibenta jong ka Jammu and Kashmir kala nang jorshushu kila don de kispangon kibala sha sai na yeng bat syara sha thanan namar ba ka don ka jing Suba ba kila bandai kibriu Nongïarap ye Lehnoh la ka dei ban ai jingtep ne ban ai jakari yaki lara ye kispangot ban kili toket benya la ki don je de shisha ne em bat kiseng Lehnoh namar ba la Suba jor ba ki Lehnoh kinom la ban ri tengen lada omdan bayarap yaki ki sipai kilarung haki babun teli ki yeng ki bala Suba bat kilara naphang kat ki badon ha kita ki yeng ki don bun ki khubor ki baidai bat ka jingkhanra Lehnoh ha Jammu and Kashmir ya ka ba kilat pathai khubor ke India kin habru ban kham tingkan hadien ba ka Ministry of Information and Broadcasting kala penmi ya ka jingkentu ya kilat pathai khubor ba kimdai than ban pani Shapang gayat kayeng bat ka kam baki sipai kile namar baki nongshun kila ban yo lum jingtep na kilat pathai kubor bat kan bu jingma penban yakari. Kumba kalong menta ha Jammu and Kashmir ki sipai kila penpraru ya ki yeng kisam jong ki Lehnoh ki badon keti ban hertma ha Pahalgam bat kila tokeru ya ki bahayeng hasam jong ki bat kumjuru ya ki parlok jong ki khanang ban yo ka jingtep ka babnia Shapang jong ki. Kumban shu pengkan mau ba uwei na ki Lehnoh u ba hertma ya ki pajba balului u adil thokar menchua u de no hikai hanrai house nam arajar khapra ula lecha Pakistan ha ringkat ki kot kisla ki babyang ki ba ularung na ka khapu jongka atari waga hanrai omshem lawan phashu se India bat ulaja na la yeng bun snem ki tenat sentiat kilayo jingtep baulawan rungtu se India dang katu kanni benai menta hanrei omshem lali phai sala yeng hanrei ulami perthai tang haka arphu arterek uyayong kasngi bahyarthma yakinong jungokai ha Pahalgam